Hynnin ka 1 tarik u Risaw 2023, na ka liang u Bah Kynthli Tangsang, Sordar ka Raid Lyngkhat ha ryngkat u samla Milajit Khongbuh, u Assistant Public League KSU Sengkmie, uba long ruh u General Secretary KSU Nongtyngur Unit bad u Bah Hillstar Ïawbor, Chairman ka Raid, ki la hiar biang sa shisien ban lur pynmadan biang ïa ka madan kynjat lyngkhat, kawei na ki madan ïalehkai kaba pawnam bha kaba don ha syndah bad ka Bangladesh. Ban shu pynkynmaw ba katei ka madan football lyngkhat ka dei kaba la pawnam bha naduh hyndai hynthai bad khamtam hadien ba ka la pynmih ruh ïa u Aibor Khongjee, u player football uba mih ïakhun na ri India, hynrei ka dei kaba la shah pynsngewdur lut bad sah bun bun snem ha naduh ba ka sorkar ka la pyntrei donbor da kaba pynïaid da ka surok jong ka kper Sainarshah na shiteng ki bynta katei ka madan football lyngkhat. Shuh shuh hadien ba ka sorkar India ka la pynjot, na ka liang ki bor ka Bangladesh ruh ki la wan kam trai da kaba rep ba riang bad haduh u pud ba kyntih pung dohkha bad ha kaba na ka liang ki BSF kim nud lei ei. Te hadien kumba hynñiew phra snem la ker ïa kine ki fencing. Te nga ruh nga i ba kulang kine bym don nongkitkhia. Te nga wan na ka bor kum sordar. Nga leh da ka bor. Namar nga sngewthuh ba ka area jong te ka la don kumba phra khyndai, kumba hynñiew phra snem. Ym don madan bor shuh. Sordar ba la ïap ruh, u Ailad, ba kin kynduh ïa ka madan bor. Sordar pat uba hadien pat une uba dang shu shong thait ruh, um treh ban shim khia. Te nga pat de kum u sordar ba thymmai, nga ïohi ïa ka jingdonkam paidbah jong kane ka thaiñ jong ngi. Te nga lur kein, nga shna kein. Nangta wan ki BDR, kine ki sipai Bangladesh ki mut ban pynwit ruh ngam shah. Nangta ngam shah. Te ki wan pat ki BDR, kine ki sipai na India. Ki pynlong kata flag meeting. Flag meeting ruh nga mut ban lur biang. Te ki ong ap meeting shuwa. Ki pyrkhat. Te kane ka la jngai te. Ka jingïapyrkhat. Ka la poi sha Dhaka, ka la poi sha Delhi. Mynta dang mynshisngi nga ïoh ka order. Nga ïoh order ban lur biang. Ba nga la jop ma nga. Namar ba nga ïeng halor ka nongrim. Ka khyndew ka hap ha India, balei ngin ai sha Bangladesh. Lada ngam leh kumne ruh, ki sipai peit. Peit kine masi shatei. Ki jong ki dkhar shuwa. Ym ong ei ei. Kine ka liang ma da hor ka bor. Te sordar, kumba naduh ka por ba ngi ïohsngew ba don ka jingïakhun sordar, kane ka dei ka thong ïa phi. Te kumba ngi ïohsngew pat ba na ka liang jong kiba bun hi, kito kiba ïeng rynsan ban ong kti ïa phi, ki ong ba donkam na u briew uba nang ba stad. Ba ki kren beiñ ïa phi, ki ong ba u briew bym don nang, bym don kata ka jingpule ei, um lah ban leh ei. Te hynrei kumba ngi ïohi pat ba mynshuwa ngi ïoh da uba nang ba stad, um lah leh ei. Hynrei ngi lyngngoh ba ha kane ka kti jong phi, phi la lah ban pynurlong ïa kane ka madan football haduh kane. Te hato na ka liang jong phi, phi don ei kiba ïarap ne ka dei ka jingstad jong phi ba phi, ha kano ka jingstad jong phi ba phi lah ban haduh kane phi pynurlong ïa kane ka madan football kaba ai jingkyrmen ïa ngi? Ban jubab ïa kata phi, ka jingstad kaba ïoh ba hikai u briew tu u briew. Hynrei ka jingstad pat ba wan na U Blei te kham khraw kato em. Te mut ka ym dei ba ong ba kane ka madan bor ngin ïalur da ki kot, da ki khlom, da ki seda, da ki kumta ka. Da ka bor kaba ka jingstad kaba U Blei ai, ryngkat ka jingmut ka jingpyrkhat ka jabieng kaba biang. Trei bad ka trei hok kwah hok ban pyndep ïa ka kam ka long mynta. Kam dei ïa ka jingstad, kam dei ïa ka jingpule. Kine ki kam, ki kam kiba wan u trei khlaw ruh u la ai ten trei. Te na ka liang jong phi sordar, phi don ne em ban ai ka kyrwoh sha kiwei pat ki jaka kiba ju don ka jingïakajia kumne, ha kaba bun ngi i ki jaka Khasi hynrei kiwei kiwei ki wan kam trai. Te phi don ne em ka kyrwoh ban ai mynsiem ïa kiwei ruh ba kin mih shakhmat kum phi u riewshlur kumne ban ïada ïa la ka jong ka khyndew ka shyiap. Te ban ai jakhro te ka jingkyntu te nga don ne, ngim dei ban ai lad hapoh ri la jong, jaka la jong, pud Assam ne, pud Bangladesh ne, dang dang hap ïa ka jaka la jong te kum ki nongsynshar, kum ki rangbah shnong, kum ki sordar, ki nongkitkam paidbah, ngi dei ban mih shakhmat. Ngi dei ban mih shakhmat, ngi dei ban ïarap ban khanglad shisyndon ïa ki briew ba wan ban klun jaka ki. Te na ka liang jong nga te la don ba bud dien na nga ha kano kano jaka ba u donkam te nga kloi kein ban ïarap. Te na ka liang jong phi sordar, kaei ka thong jong phi haba nyngkong eh phi la buh ïa kane ka ban pynurlong ïa kane ka madan football? Te kaei kaba phi i na mynta ka madan football ba kan wan la jingmyntoi na mynta kane ka, khamtam ba phi ong lada ka wan ka ïew ka madan football kan sa wan ka jingkylla na mynta ka ïew lyngkhat jong ngi. Te na ka liang jong phi sordar, sngewbha lada lah ai tang shi kyntien ar kyntien kita ki idea jong phi kiba lah ban pynïadei ïa kane ka ha lyngkhat bad kane ka madan football. Nga naduh dang rit, naduh dang dap 18, 19 snem, nga i tang kane ka madan bor ba ngi ïaleh bor. Te tang haba ym long ïew ym to ruh, wat tang ka sngi Pohyar ba wan ka jingïaleh bor hangne, ki briew te phi da ki 500, 600 ngut ki briew ki wan. Khamtam ba long ïew lei lei. Te dei na kata ka daw ba nga u trai jong kane ka jaka ba im ruh ha kane ka jaka naduh dang rit, nga ïohi bha ïa ka history jong kane ka madan. Naduh dang rit ruh ngi shait ïaleh bor hangne, haba long ka bor to ki briew ki ïa wan ki ïaleh sport hangne, khamtam na kane ka Raid Lyngkhat jong ngi. Phi ka lum ka wah suda shane ym don jaka, te tang kane ka jaka kaba pleng kaba bha ka madan bor. Te ki ïa wan ban ïaleh hangne. Nga ngeit ba lada don kane ka madan bor, te mut ka ïew ka hat ka kham shit, ka kham syaid, nangta ka kham bha ka. Te sa kawei ka jingkylli ïa phi, ba khatduh ïa ka jingkylli ïa phi. Te hato sordar, na ka liang jong phi, phi don ne ei ne em ban ong ha kaba ïadei bad kane ka madan football ngi, ba kine ki Bangla ki la wan tur haduh kane ka jaka, katba ngi Khasi, kumne kane ba phi wan sdang, ki bun bha ki jingwan pyndik na ka liang ki bor kiba nabar, na ka liang ki bor ka Bangladesh, bor pahara ka Bangladesh. Te na ka liang jong phi, phi don em ban ong ba ha kaba ïadei bad kine bad ki Bangla ki wan haduh une u thum. Te bad kaei ka kyrwoh jong phi ba khatduh? Ka liang jong nga te jaka ba synshar ma te nga kata ba la ong ngan leh da ka bor. Nga lah ban ker fencing noh ruh. Ym lah ïoh. Dep madan bor ngan ker snem da Sinarsih. Lada ngam ïoh da Sinarsih ba jong ngan leh da Sinarsih. Kiba put, kiba tam put pat ngan leh da ka bor. Te na ka liang jong phi u nongïalam jong ka KSU, ka KSU na kane ka thaiñ ka jong i dei. Te kaei ka jingïohi jong phi halor kane ka jingpyntrei jong ine i sordar kane ka madan football ka jong i? Na ka liang jong ngi, na ka liang jong ngi kum ka KSU hi, ngim shong kynti ba dei bad ki issue kiba ïadei bad kane ka kam khappud shane, khamtam kane ka madan football. Naduh kane ka Ïew Lyngkhat, ka Lyngkhong, te shu duh stage shaduh Raitliting. Ngi la ïa bud na ka por sha ka por. Ha kaba na ka liang jong ngi ruh haduh u snem 2018 haduh 2020, 21 ngi la ïa bud na ka por sha ka por. Hynrei kaba ngi shem jingeh namar ba ki sordar ki leit ki wan, hynrei ngim ïoh ka jingïatreilang. Hynrei kaba sngewkmen shikatdei eh ba ha ka por jong une u sordar ngi i u long uba kloi ban treilang, bad ha kajuh ka por u long u briew ba shlur ban leh ïa ka kam. Te bunsien hi ngi donkam kum kine ki nongïalam kiba mih shakhmat ban pyni da ka kam, ym ban heh da ka ktien. Hynrei kumba long hi u sordar barim jong ngi uba la dep, kumba ngi kren bynñiaw noh ba na ka liang ka seng hi la bunsien ngi la dih rah ki shithi, ngi la pyntip haba ïadei bad ka jingeh jong ki paidbah ka dong ka thaiñ. Haba ïadei naduh ka border fencing, naduh ki jingeh kiba ïadei bad ki BSF, naduh kiba bun ki jingeh ki paidbah. Hynrei na ka liang jong u ngim ju ïoh ka jingïatreilang namar bunsien ba ngi leit wad ïa u ruh ym ju don. Te hynrei haba ngi leit kynduh ruh briew ym lah ban pynpaw ïa kata ka jinglong la kloi ban ïatreilang. Te ka buh jingeh shikatdei ïa ngi. Hynrei Sngewkmen shisha ba mynta hi ka kynti ïoh ïa u Sordar uba kloi ban trei lang, briew uba shlur shisha ban pyni ka kam. Haba kane ka madan football ka sahteng naduh u snem 2017, ha kaba na ka liang sorkar ka la wan tih jubor ïa kane ka surok fencing, hynrei ngi la duh noh ban pynlong ïa kane ka jingïalehkai football kaba pawnam bha ne lyngkhat. Te hynrei naduh utei ka snem 2017 ka por jong u Sordar K.K. Tangsong haduh da wan da uwei Sordar ruh. Hynrei mynta ka kynti ngi dang shu ïoh ïa une u Sordar thymmai dang katto katne bnai. Hynrei ngi la ïohi ka kam jong u kaba ai jingkyrmen ïa ngi kum ki nongïalam ka dong ka thaiñ bad kum ki paidbah hi, nongshong shnong jong kane ka Raitlyngkhat Khyrim Syiemship. Na ka liang jong ngi, ngi ai mynsiem ïa u Sordar bad ngin ïai long ryngkat kumba ngi la ïatrei lang na ka por sha ka por. Te kane ka issue ruh ngin ïatrei lang bad kiba bun ki issue kiba dang sah. Te bad ngi kyrpad ruh ba na ka liang ka sorkar ka dei hi ban peit nuksa ïa ka jinglong une u Sordar ba shlur, ba wat ki BSF ruh ki shimtieng ïa u, ki burom ïa u, wat ki media ruh ki khynñiuh ïa u, kim nud ban pyni bor, ki hap ban pyndem tdong. Te ngi donkam kumne ki nongïalam, ka jaitbynriew jong ngi ka donkam ïa ki briew kiba shlur ha madan, ym ba kin ban heh tang ka ktien. Namar hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka dong ka thaiñ ngi dei ma ngi ba long trai. Kumno da ki nongwei kin wan batai stad ïa ngi? Da ngi ki trai khyndew ngi lah ban tip ïa ki jingshisha baroh. Te nga sngew hi ba nangne shakhmat kyrwoh hi sha kiwei ruh ki nongïalam jong ki shnong ki thaw kiba don ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep, ba hapoh ka ri jong ngi hi, hapoh ka khyndew ka shyiap jong ka Bri u Hynñiewtrep hi, ngi dei ma ngi ban long kita ki sakhi ba uno u pud u sam uba dei. Ba ngi hi ka jaitbynriew ngim ju kwah shi yn shi ruh ka jong kiwei. Hynrei ngin ïeng ïada beit skhem lada dei ban ïap ruh na bynta ka khyndew ka shyiap la jong ban shngaiñ hi ka pateng ka ri ka jaitbynriew. Te na liang ka seng hi ka ai khublei shikatdei eh ïa une u Sordar bad ka kyrmen skhem ba ka jingïalam jong une u Sordar jong ngi u Bah Kynthli Tangsang ba ka raid jong ngi kan nang kiew rat shaphrang bad khamtam un lah hi ruh ban pynkhih pat ïa kane ka hat lyngkhat kaba ngi la thrang eh shikatdei eh. Bad kumjuh ruh un lah hi ban kyndang noh ïa kane ka jingker saiñshia laitlan kaba la kham don kano kano ka jingïapynbeit na ka liang jong ki paidbah bad ka bor sorkar. Namar kumba long mynta ki paidbah jong ngi da leit rep ki shah pyndik ha ka rukom. Te na ka liang jong ngi kwah ba hapoh ka jingïalam u Sordar ngi lah ban pynbeit noh ïa kiba bun ki issue kiba ka seng hi ka ju ïai pynsngew sha ka sorkar na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi ngim da don shibun ki ktien, hynrei kumba phi tip ba ka seng KSU ka dei ka seng kaba trei beit ha madan barabor. Bad na ka liang jong phi ruh phi la ju sakhi ïa kata. Te ngim da don ki ktien, hynrei lada ka kam ka dawa ha kano kano ka por ngi long kiba la kloi kum ki khun samla ka ri. Khyndiat. March shaphrang. Khyndiat ba kumba ngi ïohi dei ba phi la ïohi hi da la ka jong ki khmat ba kito ki dkhar Bangladesh ki wan rung tuh shane bad ki pyni bor ruh ïa phi. Te katno tam ki nongshong shnong jong kane ka shnong shane lei, te phi don ban kren halor kane? Lehse ka dei na ka jingdkoh jong ki bor pahara ne kumno? Na ka liang jong ngi kumba ju ong lada ngi phai khmat sha ki BSF, ki BSF ki dei ki bym tip ban ïakren, ba ngim ïa sngewthuh ktien, bunsien dei ki Bangla ki ïa sngewthuh. Te bunsien ngi ngi long tang kita ki lanot. Bunsien ki briew jong ngi la ki ïaid ki ïeng sha pyndik pynsyier. Hynrei katba ngi lyngngoh pat ba wat kine ki Bangla ki don hangne ha Tyndah ruh, hynrei ki BSF kim lah ban kem. Te na ka liang jong ngi ngim shngaiñ ei ki BSF. Hynrei kumba long hi ngi donkam ïa ki nongïalam kiba biang. Lada ngi don ki nongïalam kiba biang, ka dei ka sorkar kaban shim ka jingkitkhlieh kumno ban tackle ïa kine ki issue. Namar ba ki wat hapdeng ba don saiñshia ki dang kiew. Hynrei kumba long hi ka dei ban pynkup bor ïa ki bor shnong bor thaw ba dei ban leh da kaba tyngeh ïa kine. Kum ka dong ka thaiñ ngi mad jingeh bha ïa kine ki BSF ne kine ki Bangla ruh. Namar ngi nalor ba ngi shah pyndik ïa BSF, shah pyndik ïa ki Bangla. Te ngi kwah hi na ka liang jong ngi ba ka sorkar kan pynbeit bha u pud u sam bad kan ker bha ka saiñshia na ka lynti kaba dei. Te lada ka ker ka saiñshia na ka lynti kaba dei, ngi ngi donkam hi ïa u saiñshia. Hynrei haba ki ker ïa u saiñshia na ka lynti ka bym dei, kan long man kaba ktah haduh katta katta ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Te kumba phi tip ïa ba khyndew ka dei ka ri. Lada khlem ka khyndew ngi long tang ki poiwir la ka jong ka ri ka muluk. Te ngi donkam hi ban shngaiñ hi ban ïoh hi la ka jong ka hok, la ka jong ka khyndew ka shyiap. Namar ba lada ngi leit thied ïa ki jaka sha Bangla ngin ym ïoh. Lada ngi leit thied ïa ki jaka sha kiwei ki ri kiba marjan, sha China, sha Bhutan, kim ym die re. Hynrei kumba long ki nongpynïaid ïa ka ri ka hima jong ngi, ki long tang ki nongdie lilam ïa ka khyndew ka shyiap. Kumta haba ki une u Sordar Shiah ruh u long ba lilam lut ïa ki jaka Khasi. Te ngi don, ngi sngew ban kyrpad ïa ka sorkar ban pynbeit bha hapoh u Assam ba dei ban pyntrei kam na kane ka fencing ïa baroh kine ki bynta jong ka Bri u Hynñiewtrep hi baroh kawei kiba ïa don hapdeng ka khappud bad ka India Bangladesh. Te na ka liang jong ngi lada la don u fencing ban kloi hi ruh ba na ka liang ka seng na ai jingshngaiñ pura hi. Kumba phi long barabor, phi ïohi barabor ba bunsien ngi dei ki dkhot KSU kiba ju hiar ban kyndang ki Bangla barabor. Hynrei bad ngi ïai pyntip ruh sha ki paidbah ba lada ki donkam hano hano ka por ngi long kiba la kloi ban hiar pahara hi da lade sha kine khyndew ka shyiap. Kumba long i Khasi barabor u dei uta u rang jingkwai jingstieh ban ïada ïa la ka khyndew ka muluk. Te kumta pynshlur ïa ki khynnah samla, ïa ki para shnong para thaw ba lada don kano kano ka jingwan thombor ki Bangla ngim dei ban lap khmih lynti ïano ïano. Hynrei ngi dei ban mih hi da lade ban kyndang ïa kine ki nongwei kiba wan ban thombor ïa ka burom ka ijot jong ka ri ka jaitbynriew hi. Tang kata. Khublei shibun.